Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kipulet kilawan ban pahara namar bagi layo jingtip bagi don giwegi kenhun kibatmu banwan penthot haba kador barsnong jata nong leer hak step jong kasi sajan ke arpu saudrek ujemang arajar arpusan kala penong biang ye jing penkhut ya ka yo jata kumba ka jule manlau snem hakani ke jing penkhut ya ka te ka yo jata la sakhi de kispa ngot kinong song snong ki balaya mi renti baro nadu kirangba kilong kemi kisamla menit penkhut ya ka te ka yo Kinong song snong kila sedang man penkuat cuai ki surok ki lenti ki sinkin banta mi ki jabo jaban baro bat nang ta kila let sa ka yo jata man penkuat ki jabo hapo ketika yo jata la sakhi baladap satang de ki jabo jaban bakentup ki plastik ki bitor ki kotjot nalor ki we de henrei hadien bakador bar snong kalami man penkuat dayu i bakalakut la suba balatam lut ki jabo jaban baro Hakaji kran bu sora snong jata nong leer uba komen nong bri ulaong bakador bar snong man kapor kaju penmi ban penkhut snong ban penkhut ya kayo jata kanang bakan long kayo ka bakhut ka basuba ulaong ruba am dan manu ru bala banwan ujor ya ka hok jong ka snong ban penkhut ya kayo uba komen ulaong bakador bar snong ka persya ya kanu ka kunhun ka bawan man khang ya ka jingde khut de subah po yo ka bahap po ka snong jata Su ba komen ulaong ru baki kam sniu ki bun ba kate ka yo jata la kalong ha ka kiat ka khalai ka jingya ba mi di ba ka jing sniu ka babun jat kumta ka snong hi ban lan na ki jing sniu ka jutem ba nam sha i ki briu kin le kumta ya ka yo nalor kata udah kermen ru ba ka ni ka yo hapo ka jing pet jing khmi ka snong jata nong le er kan bha kan miat kumba labu pateng di long shwa man shwa Itu dia mana? Kanan ni, nanti buat. Anu. Ni suka dah ni. Dah tu. Nak ye syurah. Setiap hati klik. Wah, Allah. Sar badan buram ngakwa ban pen itu yela de ngadai sudar jong kana sinong bah ni bepet ye jing jong ka sinong ka thau te kumta ka dorbar sinong jata nol da ka we ge jingmut tara rai be ya kana ka tarik in sim ye ka ban pen ko sinong nadu ki pan khana nadu ki jan ka sem sniang wat kinyut kinyer ki badon hakit fliu ki ar jaka pelangnyut ki umbam ki umdi ngidon ko hok ban pen khoj kum ka dor bar snong hi barok we kum ne kum ba phiyo I menta ngilala ngangek
bakane kajakayo kahap hangi ban ngahap ban penkhuj du ya ka omdon menu bala ban ujor bala ban objek khalor kani ke benta ka bakum ko do barsnong midon ya ban penkhuj ka tenmar kata hagaliga por ngakwa ba kipat ba kin ailang ni kecing muncul halor chung kani kecing rai hagane gon kom pis ngotu ba ya kai cing le khut ke bangila le hagane ke sing bamta min ai lang kecing munjur to kublai sibun kum to kuma phila yo i ba ya kene ke yo ngudon kecing rong trai ban kit kle gaduk ke yap ke im ke pek ke khut ke suba ha ka be dei bat kene ke yo da ngak bo ba bat ngakot ru ma ya kanu ke kenjat kenhun kum ki SSG ki dorbar raj ki dorbar sim ke department ke badon hame khalaya kin ai ke cingino senyang bakin ra ya gani ke por saki weipat ki sinong ki bompat la ya kaban le khut kum ka sinong cetak nol ngim sko pala ngiyo ya gani ke cingil khut hadin ba ka blok department kala ai ya ka awareness ki beper ha ka be dei bat kal ngi persya ya kanu kunhun ka bakhang na ka benta ki cingil khut ya subha ki be dei bat kani ke yo ka badon ha ka sinong dongi ngila sumar ngila sukar bat ya kani ke cipun khut ngila sedang hagini ki fofnem baladap bat ngila ban ai ki media tang hau arajar arpo lai kebebut nang ta bat menta bat karai cong dorbar ngi penkhut ya kene ge yo wala dangim la ban yemi pat ba ka dorbar snong kala penlut daga phon lagi cong phon snong haga baye dei bat kene ge yo kumba san hajar cita yo ngila penlut naga beta bangin yo ya kecing khut jing coba bangin light lagi cingpang baka umbam undi kalau ko khut kat kum ka jing dawa cong ko por kamu hakne ka jing penkhut yo yu i ki dukan dan ki papri phi penpana kumno phi penpana ba ki dukan ken khang lut ne ni pen bena ya ki dukan bak kin ya sim mentalem ban no lem ya kesenjang cong ki sya ka jing pen bek cong ko dor bar snong jata nol ni kwa ba kani ga yo kum ba kalong menta phi yo i bai buon ke balaya simberta hakwe ke singyo kila bandon si hajar khatsan spa hadu ar hajar ngut kumba ka pau menta kalong baki buram yang cing penbek baki don ru ke benta ka bakrau la ke benta bane kit bane tenrong lang yak ke sion ba ka cata nol ka don na ke benta ban penkhut ya kene ke yo bodon hapo ke hima coka ka pon ke baar ka bakwa angne ban achu alor kini ke jingkran namar ba kum ka sinong ngisimban penkhut ki nyut kinyar ka kiat ka khalai ki cingsne gu bami ki bakta ya ke imlang salang ka penlong ni ke dor bar sinong ba nginom la ban pedang ni ka ki kun samla kat banayat kisngi ki nangam hapok gane ke yo tenamar kata ngila sngobdai bat ngila karpat ru ya ka raj ba ke de ban rano ya kene ke yo sya ka wi pat ka jaka kat kum ke chithi ka bangli opjang bakin pin kin ra no ya kene ke yo bat kerman skam ba hapok ke ting pet kmi jong ka snong chita no dar kene ke jaka kan bha kan miat kum balabu kum bangli yo patang ne ge long swa man swa ba kan dei khndo ka ba hap hapok ke ting sumar tingi kum pinong snong ting wan man kerpat hagi press pat ki media baki deiban ailam mi gani kubor sabaro ki badon hapok ga state mi khalaya baki la jaga ban ailam ga jing yeslok yaki no kinu ki kenhon ki sang phalang ki rew simet ki bawan ban ujor persya ya kene gi jing le bha chong wisnong chata kamu ki jing sneu ki ba phi om ne ba phi mention ki jing di kiat ki kamu manu ba simti ka rat ne ka snong ni simti mangi ngila khot bisharu ngakot bisharu igi babon ba ki kam sneu lada kapor kasya ngin airu daga
Dek kertiang. Dek kertiang. Ya no dari kepor. Ya mentah. Ngikwa ban aiswa tangkum ke nega kubor. Ba pintip. Ya ke ai ke bengikum ke sinong ceta. Mila ban ya kendu. Haka jingi dei bat ke nega yo. Kum ke jing dawa cong kepor. Ngimla jaga ban ongkat nusin. Handai kata naga benta jong ke yohi. Ngida penlut san hajar sitiyo. Bat penkut. Hapo kini gisnam ki beladap. Bat ngindang yai petang ru. Naduk mentah. Kat ba. Ublai udang ibit ban pensa. Ya ke nega yo. Bat ya ke jing im jogi. Dah.